ki samla kasi society jong ka balang Presbyterian nong Thamai district Maubo kila pelong sa ka jing Yakob dro bat airong airop ya ki jing dro jongki ha ka balawan bani shim benta da ki kun samla ka balang katai ka jing Yakob dro dor kalong kum shi benta ban rakhe ya ka jing da bah nyop sans nam jong umaumer ka jing ya lenti ka balang ha ka balang kala pelong ya ki program lek men baper shwa ban penwa ya ka jing rakhe ha ka tayo bakhaddo un opera arjar arpuai ki nong job ha katai ka jing Yakob dro bat airong kilong ha ka kerdan senior layo laingut bat ha ka kerdan junior layo da laingut ka kong Magdalene S Maulong MDC ka Umsning constituency kalalong ka kong san bat samru yaki khusnam shekin nong job ha ka kerdan senior bat ha ka jingkren jongka kala ai mensim sheki khun samla bat kentu kan phamru yaki samla ban aya ka jing shakri bakham ha shu nang ne shakman bat la sakhiru da ka kong kentiu nong sit kabasam yaki khusnam sheki junior bala pelong ha ka arpnyo tarik naiwing hamadan lekai jong kasnong nong Thamai Umsning Ribhoi district la sakiru da ka jing sunran lang ya kasi society da ki teman basan bakentup ya teman basan nong shli bat teman basan S Maulong lem bat ki rang ba balang bat ki long kemi jong ka balang kumjuk rupi ki ki hun ki hap ki barit ki banun ka por ye para marjan kum og ktien ublay dai ne em ni para marjan ni buram iwe piwe markel yang ru wat ki para wat ki nong shun ki jong piru ni ban iet niem dai ban don kata ktien sniu ktien ban kedokti lani kanu ktien klam akwar ya nu habaya bakla ni ban don ka mensim ban map iwe piwe kum ki kun kristan ru ni ban smart ban puli ya ktien ka ba em ka jong ublay namar balai baro ninget scam baga diga jingkur khu ka jong ublay ya piwe beran hang ni kasap ka phong ka ba ublay wa ya pi pim de pleno ai ki drawing competition ki ba filashi don man takasngi filashim bentaru baro ka diga sap ka ba ublay wa ya pi the compare nga suban ong ya pi nga congratulate ya pi hap berit filashim bentah ka diga drawing competition nang ya shim bentah dang ya don ringkat lang hakanu kanuru ke program nginget scam bangiru udah hang ni kum kinomi kemat ngidon ban ai mensim pi ngidon ban kentu kan pam pi ngi hakaju kapor ngi ai ka jingkur khu ka do pi we I happy birthday ki khamtam ki khun samla jong ka balang nang treasure rehem ta ka burom ka jong ublay nginget scam ru bangiru ngidon hang ni banya kersan iwe para brio tikum ki khun kristan ru nginya bo jing dwai we nginya kersan lang we le si bu nangi ngidon ka balang bapher ngimdei banya kenya kata ka ba ya kenyam ya sumuper niam hakanu ka rukom ru handeng ngidon hang ni hakaju ka benta ka ba ublay ula pen wandur yangi ublay ulan bu ingish ni ka perthai kum ki brio tikum ki brio ru ngide banya don ka benta ka ba kraw habang ngim pendon burom yu ublay hakapor baro ti syabangan syong ngasuban ai kublay pi baro syabingin yoban ai sami kini ki price distribution ngasuban kit bok kit ruang sa sisien ublay ka jing suk ndon kalang bat pi do nang yo ka met ka bakwat baklan nang ile tips ngi ni nang ganti ka burom ka jong utrai shalor kublay shibu kun kristan kun ki kum ki kun ki jong u nginget ba ublay unri kerpang yangi un penjanai ka jing em jongi iwe pi we ngilong kum bingilong mentaru dei bublay uiet upensan dur yang abad ya pi hakani ka slaper thai dei mau ba ple kilat kilenti dei mau ba penbet penbiang ba ay pi hadu kani khlemat ka menta ka met ka bakwat ka baklan tikum ki khun samlaru pidon ka benta ka bakraw ka balang de ase ka balang ka kiu ka balang ka long kumbalong menta ka balang nong Thamai dei ka jingi shim bentar shit rehem ka jong pi ka jing ka jong pi ka kik ya ka kam ka jong ublay pad ublay hi un ple kilat kilenti ha pi ki khun samla ka ba pila la kat ni ban penlum penlang ban yo ya ka program ka basuh tenat ngitip hakipor ki bladep ni osngo mene pila don kita ki outdoor games ti ki jing ele ka ki babun jaj bad kini kita yo ru nginget scam pinang yo shushu ki program ki ba pher da ka jing do rengkat lang bad kino hikai Sunday school ki jong pi ki teman basan ki riu rang ba juga balang ki bakar shan bor ya pi tikum ki khun samla ru ni dei bat ai kata ka kti ka mon ka kti ka bedeng